ngadap da jing sngewnguh you blay sa sin ga pormenta ngadap da jing sngewnguh komen biang sa sin ya ka bangan yo ban kren biang bat pi hang ni ga step ka menta leng ba ka ni ko bor step ngadap da jing sngewnguh you blay na maru blay bangi shakri ude blay bole bhai ga ji em ga jongi ba ka ni ga step ka menta kwa ban ya phai na ga tin ga jong blay ya ka ba ngin pet ya ga e ka ba ja ga tin ga jong blay way brio ya ka ba ngi i hang ni ba udan ya ka ta min sim ju jing sngewnguh ba utau di brio ya ka ba ngi lap na ka gospel gad kom o Lucas ka lonong ka ba khat nyo kini ka khat ka ba khat way ter ka ba abel ge thu ingi kala jaru habau dang let she Jerusalem ba habau la let lang baru apdeng ge ri Samaria bat ka ri Galilea te ba dang let apo snong sipongot ki rang ba ki ba pangyang tholi ki lawan tani o ba ge yeng na jingai bagi le perta jam gini angko Jisu kan ratu isan aingi te haba ula i ki ula ang ki lech pen i yela di haki lengdo kala jate bakat baki dang lech lapen kot yaki waite na ki haba ula yo i ula pynkhiah yo ula wan pa yo uda yaro pendan buram yo blay daga ktien bajam ba uda dem grop hagi kjat jeng o uda ngo yo uni ula long unong Samaria tiu Jisu le thu ula ang am shim la pen khot yegi shipo hynrei hangno kita gi khandai am shim la shem ki balawan phai ban ai buram yu blai hynrei tang uni unong wei tiu lo ong ha u to yeng jot ki lek no ru ka jinget jome kalaban khia yame ngi hang ni ba gedon shipongot kita ki bapang yang thokli ne ki bapang yang lengkot bagane ke jingpang yang lengkot ke jingpang ya ka bamla ban pynkhiah aga de por uno no brio bapang ne ke jingpang yang lengkot latikna bet onyap mdan pynkhiah bagane ke jingpang ga bia bet ba uno no brio bodan ne ke jingpang la daupang kala ban pen bet igi kon ki ti ju igi yeng ka sam ga ju tadeng ta haba upang la ne to brio haba udan ne ke jingstam la pen kan ria no u na ga yeng ne la bu karpang no u but kumba long ha ka por corona man kani la quarantine kani ru ka quarantine ya ka bala bo yo la separate yo bala pen ya khlat yo na ka jia dei bagita ki bhayeng ki basem but hang ni am dei tang wei brio ngi i hang ni ran si pongot kita ki brio sipongot ki bapang ya ta ka jingpang yang tholi na ta ka jingpang yang lengkot but hang ni boro sipongot ki lai perta da ka surga bajam ki de onko Jisu kan rat tu isan ai yang i boro sipongot haba ki lai i yau Jisu ki lai perta boro sipongot kani ka jingsisha nga kwa ban ang fi kani ka sngi ba menta kani ka jingsisha ba wei brio udan ya kani ka jingpang yang lengkot ba kani kam dei ka jingpang jo ka do nga kwa ban ang fi kom ba kini sipongot ki pang ha ka do hendre nga kwa man kren kani ka sngi ya ka jingpang ka ba kan jaman sim ba ka jingpang ka jaman sim kani ka pop baru brio bodan yang nega jingpang pop latikna bet ba oniap kum ba latikna ki bapang yang nega jingpang yang lengkot kiniap bet kum ta no brio wei ru badan haga pop uniap bet latikna bet yagata but baro ru ki don haga pop ong ktin ge jongle baro lale pop dan wei ru bahok em dan wei ru baro ki lale pop be ki la do la nei ka buram ge jongle mangab ma phi baro lakhaingi kwa banong hang ni ka perthai ka bapop bat mla banong habala kha ni ka perthai bangingin hok long bi thik umbriu la pengam ha ka habala pengam he mla banong ar khiang baro habala ngam ha ka ujelot tadeng ta kwa banong fi ni ka sngi man taw bala kha shi ni ka perthai wei briu mla ban kam milari ba udei ubahok na mar ka perthai ka dei ka bapop man kwa banong fi ni ka sngi ka mamenta kumba kini ki shfongot kilek ang to a bangin ka ang ye ka jisen ai ka jong try badeng ta nga kwa banong ifila da pi kaang how Jesus Christ banong isunay nga utray daga ba kloy open khia igi barga kwa banong ifi ga nigasgi bo Jesus u yo sngaw ge jingang jogi ni gispongot bo ang yaki khilai penil di hagda lingdo but kini boro shpongot kilalet lagalet nang ta bania kendo yaki lingdo kimpat khia aga daga por kimpat jam aga daga por kini ki khnyang gi dang don haki hynrei kat baki ki dang yat kumta la pen khot yaki way hadian way but anda hado baginda poi ha kita kilingdo abaki check abaki pej ki i bau tau nyang lengkot ula dam bagini ki breu kila kot kila khia bana kwa banong i fiega ni ka sngi ba mentala da fi ko ngo ya ktien ge jong try kat ba finang ya ga sngi naga sngi shi ga sngi ha ga ni ka perthai kwa banong i fi pinang khot ba pinang khot bala fi don bor ba khot pinang khot la fi don bor ba hok finang hok man kwa banong i fi la da fi yeng ha ga sngi
Mdei tang kiling do an reha khmat jong ne rang ba ling do obalong u Jesus Christ uni e pi ba pi pila hok da shisha namar dei ma u ba pen khot ya pi ba dei ma u ba le ya ka tang kwa ba fi la da fi ka ngo ik tien ke jong blai pin hok ba kini gila ya laga ya ba ka beginang ya kinang khot ba dei ta la fi ka ngo ik tien ke jong blai ka ne ka sngi ka ba menta pinang hok la da pila pop wa num jingai no blai ngai i ka ta ba bon ki brio ki ba pop kum ba long adam ha ka por ka ba u la le pop yo blai not chuban wana khmat jong blai ka ei ka bo la le ka long bo la ri no blai ba de blai bo wan wat yo adam bo do adam uri hat riding uri hadien jong kita ki ding Orang ka pop ka pen le ran, ka pop ka pen khoj you, ka pop ka pen rem you, but not show but you pet you play face to face. Ne banyak ndo you play markmat bulari no play. Kata ka de ka jinglong jong ka pop aba breu pop kwa banwan jing seng kwa banyak ndo iki pastor kwa hero banwan syaga jing slok ne syaga ta ka jing shakri namar ba pop. Don kibriur kiwan lagawan siyeng mani kiwan makna ki kwa be bensyong syadien ni banri hadien jong kita kipaya kenang ba mdani mano yaki tadi ta kwa ba fi ka pop shisha ka penleran ka pop ka pelong yu brio bon tat banwan sigi jeseng dengan kwa ba fi ne kesngi la da pi pop one show jisu la da pi sngo tho ba pi pop wa nomri atrai ding wa nomri chini shatai wa nomri nang non re one shagi shakri ke jong blai yo ban dwai nam ta jong fi yo ban ai ka tien ke jong blai ba ka tien ke jong blai kan pen khot fi ka tien ke jong blai kan pen thamai fi ba ka tien ke jong blai de jisu on pen em ya fi ding ta ngi hang ni ba kini borosh phongot abakli sngo ya ka tien kila kongo ya ka tien bat kila lech banda ki poi hauleng da lai i shisha ba ki kila khot magwa banang fi ke ne ka ski fi kongo ka tien ke jong blai pin khot bat pin long sha ki breu ken ki ba mdan shu kata ka jing tho brial ne mdan shu kata ka jing jakhlia mdan shu ya kata ka ei ka ba rim ka jing ke jong pi namar la pin khot ya pi na ka pop ke jong pi baro tani ka por nga kwa ban ong pat anda ba ki kila khot anda ba kila yo ke jing pynkhiah anda ba kila yo shisha ya kata ka kamba kendai ngut tikil aklet no tip kile che ka bible klamia tho le se kile lek mare she ying ka sem ke jonki ble gendo iki bahayeng ki basem ye ki lok ki jor ne ye ki ba et ki bathon ke jonki kila klet no yauta unong pynkhiah kila klet no uta uktien ubala pai ki klet no yu jisu ubala isun ai yaki but they tang we ubawan pai pat banong ani ukan mau kliak wong ani de jisu bangala kerpat ye ka bangala yam khmat jongu badai ma u balapan khot yanga ulit pai bran but ulet ban sngewnguh ban ai nguh yo Jesus Christ badu jisu hang ni ngi ba uda keliru ong hatong am simla pynkhiah ya ki shipau kumno sai ja kita ki kendai tang mame marwei mawan ban ai nguh ba uta buan ai nguh rum dei ujiu ude unong Samaria ude uta ya ka balak hen ben bha de ki jiu ulong kon spia among la benong ni ki singi ki bamenta wala nyo ben yo mdei tang bu sha nyo ben bu dan ya kata jingpang nyang lengkot re la nyo ben ya uru bu dei unong Samaria udei hakmat jugi ju em udei second class citizen lene udei ubam khoi lene udei uta ba po jat tengah la benong kumta tading ta kwa benong fi ni ki singi tang ni away ubawan ban aingo buan man aingo namar boken ma yau tau bo pynkhiah ga gm ga jo bola pynkhiah ya ta knyang bola pynkhiah ya ta kamet uda wan ban aingo bo jisu uda sngo kamen ya uni unong Samaria baruang khilet nor ne ga jinget ga jome ga pynkhiah ya me bo jisu uda sngo pleng u jisu ru u sngo bang plen ladangi wan ban aingo ya u but ki baro ka bangi don ki baro ka jan ka nep ka bangi don ka bam ka di ka bangi bam ka yeng ka sem ka bangi don ka kam ki jing trei ka kot ka khia ki khon ki ti na dong shadong ki jing ai what ibarit na ki barit tamru ka de ki jing ai ki jong trai ka jing kali ha ka di ka sngi ka long hato phio i ki ta fi kmen em hato phio i ka bam fi duai nem ha phio i ki tiar gitar hato fi ju ai ngo nem hato fi ju pen kan tang em i ki tiar ru banong jisu khublai shibon ma ai nga ga ni ka tiar ai ngo i me trai o shi shala da mem ai nga ni o shai fi ju kan ma nem ka tabon sin na bangi yo tang tang ki tiar berit beria gi ni li te ki David ki bangala shu ala ka yo am to ka banga shu la dau trai mai to ka kam la dau mai fi ka pisa la dau mai pm pinom la hiru banyo tadai ta kwa bang fi ka ni ka sngi utrai am usngo bang banyo sngo ye ka sor ka ba pi ong ko blai shibon trai la ne ka ba fi nga ai ngo ye me trai tadai ta kwa bang fi utrai man la ka sngi kwa ya ka jing ai ngo ka jong pi ya u
Tading ta aingo utrai wala galong ka berit na ki berit tam eru aingo baik bu Jisu ukwa banyak sngo ya ka jing aingo. Tading ta fyo ka met ka pokok baksya aingo fyo Yaki kon kikti aingo fyo gi perlok perjor gi jing trai gi jing ta aingo nam ta kata aingo man lagasngi. Maka nong if you repeat again jing aingo man lagasngi. Dei fil aingo man tala shai fil aklan no aingo ikan ka sngi ko blay wai. Aingo ini gal air ka mangiring men sim. Aingo mangyo ika bam ka di gi jor gi jab aingo nam ta ki nong rap ru aingo nam ta ka swing benang. Ngi aingo namar ki AK baro ka bangi yo ha ga GM ga jongi kadai kabala ai do trai ka babal ka kran shai ka ta ko ang bagi jing ai babha gi jing ai bajanai boro ki wan na jrong no kpa gi jing shai ka banam shat gi jing kala lemne na ga sarngi gi jing kala tani ta utrai ude mo u bala garkhu tani ta ki shudai ngi ban shu aingo man laga sngi wanum he astanga pan wanum he astanga dawan u blay hynrei dang ban pen klan ya kata ke jing aingo ke jong fi kampen bon no ke jing aingo ban ke jing dawa teng ilong kum extortionist ne kum kile no shu dawa no blay ai nga kata dalai dap sto ma ai dap teng iklet ban aingo ru ngi pan ka kalin dalai yo di kiat ka kali le auria ka kali thot na dien God's gift tang bahapo apat dagi jing di dagi jing bu ai sudah let kita ka kali shige gi jaka gi bam dei ban let nya penon kam mi ka kali ha ka jing ran kam ka bam dei ban penon kam tadei ta kwa ban fi ka ne ka sngi bam ta la fio eka yeng wan ra eka kiat ha yeng la fio eka yeng wan ra eka ke jingdi bu a ha ka yeng ma ka yeng ka ba pi fio ka de no blay tadei ta ka kali ka yeng ka jing trai ke jong pi de blay ba ai wa ju le terti to ka jing trai wa ju trai tang mandap na mar ba blay usgo si ya kata namar ka tu ka kam ka ba PPO ka de ka bo ai tra ai ngo tu ka kam ba trai hok itu ka kam namar kam de ka bala ai de ki breu de bo ai blay tadeng ta fi trai tu ka kam ko ba ka de ka kam ka jong blay da ka fi songo am o blay kan tiu bi ya fi ka office kan tiu bi ya fi sapet bo blay un ra fi o blay nan kan tiu fi bagini issue show iki kamba ka jong blay ha ka gm ka jong fi ka no ka benta ka to ka shinong fi don ro ai ngo nam ta to ka shinong nam ta ki bhayeng ki ba sem ki prolok projor ki ba fi don ai ngo nam ta jong ki But aingo iki aka barok tien ke jong blay kada yahikay ngi haga ni gasngi bo Jisu uda upleng u ubawan ban sngewnguh u bawan ban aingo wong pleng tang way sei kita ki kendai ki ja yo bangi dei ki kendai na ngi ja no hadien bo blay la pen em ngi abu try la le bhangi kan ma ki ching yap jong try ka ding pnai ngo man la gasngi la me Jisu mem shim la yap nda jonga la yap kata Ada memang simlawan ban IT la jonga GM kata syai kata ke future ke jonga. Tading ta aingo ye ki jingker khu jong play ke bakin jado aingo you try ki jingker khu ke bakin jam sim ke bula ai hafi. Pangai aingo wa ai fi ke jing start ke jing champang ai kata ke kompor khat ke biang bal aingo play ta ki AK baro aingo shisha pila itu you Jisu ha ke GM ke jong fi aingo bola le ki kamba. Ni dwai ni ke sim tar ke ba aingo pato ai bangin don ni ke ni ka men sim ke ba sngewnguh iki breu gula le bha ga jim fi sngewnguh iki breu gula yarap ha ga jim fi sngewnguh iki breu ki long jingker khu ga jim fi sngewnguh iki ta wa juklet nam ta juki ngine dwa ne ga por menta try nga aingo ime ko pa ngine ga por ga ba kodor ye ga ba ma ai ne ga tien go kan ra try ye ga ba hikai yangi ye ga ba mela le bha ga jim jungi ga ba mela kar khu ngi ha ga do mela kar khu ngi ha wat ha ga ba kan jam sim try ngi wan man aingo ime ba hikai gi jongi breu gi jome try ban sngewnguh go try gi ege baro Baba naingo hagi eke baro go try namar ba me de ublay ubla kar khuingi hagi eke baro abini ki khun jmela de eke ki baret negi ki bakraw nang bai ban sngewnguh ba ban aingo ime try adwain kar khu fi ba adwain kar khu fi kong blay la kar khu plat fi o blay la kar khu plat ke jim jfir ba hallelujah adwain ka fi samla o blay la kar khu plat la bo fi ga institution la bo fi ga college la bo fi ga school ye ga ba mdan ki wi ki bla ban yo andre fi yo aingo wala da fi dai ki ba le agi school ki ba kom no ro dan ki wi ki bam yo ba ban le school aingo bo try la ai fi ka la fi la ban le school aingo bi ge baro adwain kar khu fi ki kam gi jing try baro fi nang ban aingo adwain kar khu fin dan ni ka men sim joga jing sungo yau try wala kar khu e ga ji im jong fi adwai aingo man la gasngi hagar teng jong ji sung adwai kar khu amen but amen try kar khu fi ngai shambyang la shai gasngi ha koi pat ke episode joga Potternet blay ke jing song lon kar fi stang man aingo blay ndom ta gasngi khle shi won amen